da prasi ke jing sha penyap ki ar nguch para hanang ra shalong halau jong kupatrai kapraja kalai pautrek ujemang aja apuar pada kispangut ki pajba kinong song ke jela kila pelong ke jing thang mombiti kum kadak ban kenma buram ya ar ngut ki khenna ki bala sha shimno ya kaminsim kodor hau trai kpa ya kane ke jing thang mombiti la pelong hakmat ka khardap jong ga yeng dor ba thawan ha khandai la da ka jing yalam ka all india movement menta ka janme khan riu trek jeliu ikwa ba ya kan ni ke jingja pilai bar khoi na ka baro perthai ndai tang bang batang hani hasnong nongra ne hasnong mupat bai i ne ke jingja habaro ani kami khalaya lai nga thrai bar ka perthai bar ka wei lai dengi mentang ngi dan kam ya ka jing pen saja ka bajur ya ni ubriu ya manjur ne bar khoi ben pen saja ni ubriu amba pen saja dan kam dak pen saja ka ba el dan kam man phasi dan kam man shijing em dan bala man pelai nu breu bat mano ki kur ki jat ki kha ki man ki balaj ban bir yo nu breu bat pridar u batre ban sim kes nu breu de uta di nong penyap breu mano ba bil kadai kata ka jing saja ya ki tu baro ki bale kan ni de mentang in doi tang na mentang ka kami bakan yo na swai ka jing ko jing khia mal mentang ka dan pedeng ka jing sitom ka jing pang ka men sim ko jong ka de mentang hi bara bedan hane subha ban doi lam na mentang ka kami jong kini ki khlong arngot idap ta ka jing susi ka bakrau hai kan ni ka jing ja tang ba menta in ai be ka jing pen sitam ka bating na ka mentang kini ki khon de subha bara banyadan lang ha ban ngi rengkan lada hakano ka por dan ka jing subha banyad dan ktilang ban ngi ki breu lane ki kor ne ki kha ki man lane ki paralok paraja subha ban dan lang ban ngi hakam ka ne ka por kharupi bar ani ka por ngasim ni ka bu ta ka mensem ka masuk ya ya ka jing syak penyap jong ni ki angut ki sa ka jongi nata ka daw himdon bat ka wi ilat kilinti bandong noi tang ka wi ka khubor ka long ba abaka nagalang ka surkar ya ki breu ki ba plajem ka ju ai ka awat en ringi yo nu breu badon ya ka mensem ban sang senam ngikwa ba kumbo ingkong bangin yo ya ka jingpin stom ka basaja la kalong ka awar ki jungu kan long ha tlai phasi la ne kan long sirta jing em hajil bat sakoi ku khubor ba na kaleng ka kur ki jungiru nim song thaj nin ya chakmat ba ya ka no kam ka khia ka shonru nin sim talang ban kit ya ka kam ba impat yosgo ban penpan yang khiat ya ka kur ka jungi kumbangi tep abau khau di tangak soj henry ka kur kari ka dok senam ko jungi tang dia ka tin bukhndiat ka khubor kan lek sabaro ki bas ngau ya kani bat ngitip skam bat ya le kai ba ka kur jungi kam dei ka bruna ya ka bor ba ki tu ai kata haga tu singi ka por banjai gini khulung shano ki pulet haga por ba ki lek ban ay ka fa ya setai shano ki pulet balai ba ki wat haga tu ka por balai ki bu ai kata ka ar pusau kunta haga ar pusau kunta 1 minit ila ban tu te balai mentah ibu e kata gar songta lada kipu lada kaan haka tu kesni kikit kli marsen lej wat kini ki bahien hasem chak pilej pentip balai kuat haka tu kepon lada kiwat harai kamja lada kalajaru ngelayo iki flu te balai mentah kini ki an giwan tu klaringi nimdai hani bangun wan yale giwan bang snowlem giwan ban thang bom mati na mentah kini ki kon jungi ini namar kini dai su kita kibriu ide ki mensi jongi subu la dam tak ai la da don ki babi le ki yo tu nong punya briu di manu bala ban bu garanti baka ying jong ki kan sung sngai manu bala ban bu garanti baka nong wan su kum kan ni ke jingja manu bala ban bu garanti ka snong ka thau kan sung sngai naga ta ka daw naga liang jongi ki kur baro ni rai be ban phasi yo namar kam dei ka basu yang ki bahien hasep kam dei ka pasuk bangin susu cha bangin susu ngap bangin sukun po kam sim la jo nata ka daw naka liang jongi ki bahien hasem bar khoi ni rai pen rem ya u ban ai be ta ka phasi men jo rem ya kata ngas ngausi habang akin mau man lakas hi marway ngaju shong ban ngaju pe yakini ki khlong bara arngot balai kawanja ban ngabo ka jingkali lade habrang jongi gum ki para ben reo habang i phai khmat nagas hi shagas hi yak ka ei baro khoi ka bangi jupendan kam
lagalong haka kren ka khana, lagalong haka bam ka di, lagalong haka yai ka yeng ha baro ki benta, shau blay ngi pai. An habang i pai shau blay ngi ngau tu shai, bangi yo ya ka jing tengen haka mensim jonga, na haka mensim jongpi man la iwe pa iwe. Ngamla ban poi berkan. Ladangan haban keren hari kapor ngasau kebangan keren, ya kebangan habro ban kento, bahkan nehi kedai nak ketau, jong ka jai penreo, ngan habenong ya kebang istang ban persang, ban bot lenti, ban bot nuksa, ya ki ai baro dak kebangi penlong tang kemudian sok tia bat ke jakari dengan halaka jong ke donut shimen, kelam da perkat show you know, kelam da slow to show, balengin haban le kalian ke benta. Ki khon ki khlong ki badang kha ki badang long ki badang pon ro la banong. Ki hap ki badang red ki badang em tang ko mashis number arsnam. Labrang lesi sahabat sansnam, kibrang em hanik sela pertai, kimpar yo ilot ya kecing jernam cong ke pertai pro kawai, kimpat tipsho, ya ayungin pam, ayungin pan, ayungin tangan ke mensem ke cong iman lakaski, handrai pan, dakum kini kecing ja kawan ja. Ki khlom ki barin hasha bikin skauto ya kecing kemen, hasha bikin tepakin yo ya kecing shai shakas sela pertai pro kawai. Nalaga chong ka kemi balukpa kinhaban pan kinhaban ong kinhaban wanraro ya kata ka jinget ka baskam halaga chong ka kemi balukpa ka bakha bapun hagate ka sngi ka pangapoi sakate ka jing ka sam jong kini ke khlong ka bolong ka sngi la yon tam anda habang ai ka met jong kini khlong ma jaw ki umat ngapai ka donot bangam rasyo watang ban bamro ya ka ja Nomor balai, kadong ka mensem, kapang ka donot, kapai, kacimur perkat, mana ka singa, yaiban perkat, balai ka wanjati kumni. Ngimla asu bat motor, tangkum ki breo ngi perkat. Ladang yong lese, baka jingi ka ja ka don hapdeng ki bala he, ki bala sani ka tangim tep. Namar bang ide ki breo. Henry ayung i don ka daun na ka benta ki khlong ki badang red ki badang long. Kam tam le ukpa, ubelong ukpa, nak bentak lawai, ubelong ukpa, ubakha, ubapun, yake parokoi, ubatip paroban bishar yang kesem, bola shimno, tang nak dau jong kecing kaja kecing chun, habreng jong nong imtep. Hatong i don se kadau, hatong i don se kai kapangin hapan bo kecing keli. Pecik ini kecing tho hang ni pin yoi. Hapreng jong baro ki khlong khna ki brang stang ban nge halade ningkong kin hapan stang shwa nala ka jong ka kemi ban kupa ki baro khoi ki bangi ngi tho hang ni ngi tho namar blei ngi ngau thu shai ba hapreng ka jinglong khlong ngi dang hapan wat ya ka lawai ka ba phnai ban ban kum ka jingja ka wanja handai wala ka tanga ngau thu bakum ki breu hi barong ye don lang hang ni da kacing sngaulam barong ye don lang hang ni da ka mensem jo kacing sngau khia ye ka bangimla ban tep dari ngang skam hi bau blai onyai don rekal lam ban ngi nagasngi shakasngi nagaliang jong ka awaken India movement ka ba shim ya ka ni ka benta ya ka ba on cot on yower ya baro ki paj ba nong chong snong ki ba don hi ya ka donot ki ba don hero ya ka jing mot jing perkat na ka benta ka jing em jong man lai wei pai wei hang ning i don lang bat ka awaken India movement kan hab hero ban yang ya ka ban dawaru na ka sarkar jilla lemba ki bor jong ka ain ngin me kran tang ka Indian penal code ngin me kran tang ka Indian constitution ngin me kran tang na ka benta andai ka ka ba ka awaken India movement kan habanong ringkal lem pigi pai bai perkhoi gebran ni kapor ngin habanong hero ba ngirai ban penram andai ka ka ban haban le hero ka punishment ka ba shirkai ka punishment kanum dei ka balong tang ka beloi loi ka punishment kanum dei banong tang ka ban chu ai ya ka chingrai ban set along andai ka punishment yau tei breu ka di balong ban penyap ban phasi sisndon am yue parkin not ban ne nang ni sikman nagada tau hi ka awaken India movement ka badai ka movement jong baro ka wi gari India hang ning i don hero apa ka jalla Meghalaya
ngi dawa naga sorkar jela ko sorkar haba pisong kum gi breu gi balong gi nang sensar walong gi nang lilam ya naga chong ri pa ka chai pan reu walong gi nang lilam ya gi anji kin tan gi breu nang sensar na abta ka pateng ka pandang wan long gi nang yalam long gi nang sensar long gi breu gi i chai walong gi tila long gi leader nakataw ka wekin the movement kan happen kan ya gini gi kinten bagi negi kilong gi madi gi jingja ki mada jing selsi barang gi bran hang gi selsi pang gi pai ka donor gi pang ga man se mama malakas gi perkat serum bat seneng gi yai po gi jingkeli balai ka wanja nakataw kali geski ka balong geski ka bakentang geski ka bakerpang rengkan lem ki bahayeng ki bahasam ki bangiton ngipai ka donut nakata daw ngi habi ro ban yai dagani ka community candlelight vigil lani kata ka jingi thang mombeti ban penpau ki jing sosi ban thang mombeti bangin penpau ya jing sokia namar ka jingjia ka bajia halo kati kelong Kelar ya kita kinang penyap breu. Kan lebih bantu kelar yang ngi bom benai kata ka benta. Ngi wan hang ne dak jing skausi ngi kham wan dak ka jing tmu kom kita kiriu transnam kiman sem no ya kam ben sem ki baloi loi. Na ta dau ngi dawa ya kan bakan betrai kam. Am bakan kan yalam sa ka jing lilam no ya ka donor bakoi jong ngi ki breu ka em sta pertai. Na ta dau pai ba ngi dia ban sedang ya ka bangin thang no ya gini ki mombeti ha ne klimar ka bamenta. Ira ini bom ti sedrong bagi penremjur halor kani. Ngidawa ya ka ho. Ngidawa ya ka ho. Ni penrem yok pa. Ni penrem yok pa. Ni penrem yok pa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.